theh ïa kane ka jingtah peit mo. Uish, ish, ish. Theh bha mo, theh bha. U baingon bad ka syntiew kait mo. Te hello paralok, pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka vlog jong nga mynta ka miet. Te kumba nga la shait leh vlog ha ki vlog kiba la dep, te mynta ka miet ngan sa pyni ïa phi haba ïadei bad kane ka jingtah kaba shet ha tyndong siej mo. Te sngewbha ïa peit haduh ban da kut jong kane ka vlog. Te peit, ngan sa pyni ïa phi kumno ka long kata ka jingtah bad ka bang ne em. Sa ïa peit haduh ban da kut jong kane ka video. To ai ki jingkyrshan jong phi da kaba phi ïa subscribe, like, comment mo paralok. Peit ni wei guys jong ngi, ni nongshet jong ngi ba kham trim. Te tang kumta, te sa peit haduh ban da kut jong ka video, ngeit ba phin sa ïa sngewtynnat bad phi ïa sngewbang ïa kane ka jingtah jong ngi mo. Te hello paralok, peit mynta miet la poi ha ka sem jhur biang hapoh tyndong siej. Peit ne i bro i dang thep shapoh ne ka tyndong siej ine i jingtah mo, ne dei syntiew kait kum ong i shane soh la deu bad u baingon mo. Peit. Mynta nga la slem, nga la khlem leh vlog shuh, te mynta ka miet nga dang leh biang sa kane kawei ka vlog. Te nga kyrmen ba phi dang ïa support shuh shuh. To ai ka jingsupport jong phi paralok parajor. Ïa subscribe, ïa like thar thar, comment. Sngewbha like bad comment bad share ïa ki paralok jong phi kiba don hajan. Okay guys. Peit kine ki piat rynsun bad u shynrai ong don ne mo, ym don re mo. Peit la dap shi tyndong. Shi tyndong. Nah, ta, thep thep tu ki piat rynsun. Samken la dep dung. Dep. Nai dung eh re me. Hap. Tu dei tang u piat bad u rynsun. Te nangta tu dei shynrai. Samken ba la dep dung mo tu. Ka ktung pat. Oh. Ne dei ka ktung ba la dep dung mo. Ba la song ba wanrah shane sha lum. Shane sha khlaw, sha ka sah ngi shane. Te. Shynrai. Nai ai bun re me ai kat ban biang. Tu dei shynrai mo. Ne dei ka ktung. Sohmynken. Tu dei sohmynken ba la dung. Sa ïa peit bha mo paralok, kane ka vlog kam da jrong than. 3 minit ïa ei te nga ngeit ba phin ïa sngewtynnat. Peit ne u ktung ba la dung. Ba la buh da ki snem mo kane ka ktung. Tu dei u sohmynken. Peit nga ai ar shi ktu. To la biang me, la biang, nai ai bun than. Ïa phuh sep ha ka por ba bam. Ktung. Peit nga ai shi ktu. Ktu, oh. Ai sa khyndiat tok mo. Okay, la biang. Tiar la biang lut ong. Ka hap ai sa ka um khyndiat mo. Nai ai bun mo, nai ai bun peit ngan. Oh, la biang, la biang, la biang, la biang, la biang me. Oh, ta. Mynta la buh hangne. Jaka shet mo. Te sa peit shibit. Ngin sa pyni ïa phi ynda ngi la bam la pynmih mo. Peit ka la jan ih mo paralok. Peit ni ïa phi. Kane ka dei ka traditional jingtah mo. Peit. Shibit ynda ngi la theh ha ka pliang ka long kumno. La jan ih hi sa kumba 10 minit ka 5 minit ïa ei. Te peit paralok mynta ine i bro i la ready ban theh ïa kane ka jingtah, peit mo. Uish, ish, ish, ish. Theh bha mo, theh bha. U baingon bad ka syntiew kait mo. U dei u baingon lokal. Um dei ruh u ba thied na ïew na ei, u dei u lokal mo, u ba shu thung shane. La lut. Peit bha. Lut. Okay guys, te buh haei me tu ka siang. Ka siang ne, ka sniang ne. Peit ngin mix noh mynta. Wow, wow, wow. Nice, delicious curry, guys. Mat ka blue ka long kumno. Taste khyndiat. Peit mo paralok, yn taste ne u bro, ka long kumno ka taste, ka bang ne ka long kumno. Bang. Bang. Somken long kumno, biang. Biang. Okay guys, te khublei shibun. Ngeit ba phi la ïasngewtynnat ïa kane ka vlog kaba nga pyni ha ba ïadei bad kane ka jingtah ba shet ha tyndong siej. Te sngewbha ïa like, comment, ïa subscribe mo, ïa ai like thar thar. Te tang kumta khublei shibun, ngin sa leh vlog biang ha kawei ka por, te ngan sa pyni ïa phi da kiwei mo, kiwei kiwei ki vlog. Te tang kumta khublei shibun, U Blei un don ryngkat bad phi.